PHC. Ka sorkar Meghalaya da ka jingkyrshan jong ka World Health Organization hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka North East India TB Free Summit da ka jingthmu ban pynduh jait ïa ka jingpang tuberculosis ha ka thaiñ shatei lam mihngi. Haba ai jingkren ha kane ka program, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka koit ka khiah hi ka long kawei na ki mat ba kongsan tam jong ka sorkar. Ha kine ki hynriew snem ki la ai ka jingkyrshan ïa ka tnat khmih ka koit ka khiah ha kiba bun ki liang. Ha kane ka program u Myntri Rangbah u la pyllait ruh ïa ka door to door mobile screening ne ka jingwad bniah ha man la ki thliew ïing ïa ka jingpang TB bad kiwei ki jingpang ba ktah ïa ki tor da kaba pyndonkam ïa ka kor Digital Chest X-ray AI based. No matter how many doctors we have, no matter how many nurses we have, no matter how many ministers we have and how many officials we have, if your heart is not in the right place, if your mindset is not correct, nothing can happen. Nothing can happen. So I urge all of you, when we are taking up a mission, let us take it up with full commitment and passion.